habai dei bat kani ka jinglet jngoh omeliu lapun pau lapoi yok jat ha viewpoint ka long ban I'm sim ki nongshong dukan ki bodon ya kamen sim jong ka jingbam so scam jingmut ka jong ki haba ki shong dukan ha viewpoint ha ka ju ka por lokar pa du ki nongshong dukan bakin le khoi ban ombret klumari ki nyut ki nyer hadien ka dukan ulakan turu ki bakin ryngkat bat ketenan badai khmi ka tourism ka shnong Mawiongrim bat kui gi wei la kentu ki bakawai ka long ba kin le khoi kabar ka long bagim de ban bret ya ki nyut ki nyer ka long hadien Nama ka bangating mga kabakam ngusan ka bangawan ng puan matang bangating ka long. Pada kini berkedudukan bukan kini ka long ba kimlek khot lek suba. Kibret digenjut ka long syadien. Ane kami ngane ka jakrian ne ka lek sepodam saj. Kabating ka long nak liang NGT. Tadi nak liang sorka kala man khang no ka por. Tina nak liang nak sorka ka khang mentai kini dukan kan long rung mata ka junong bakrau. Nak benda kalong kini berdirukan hang ni berkumjud nama tam nikmat kalong kejingkian prajongah. Marhaba baki nak le juki kalong kadang yok syong dukan hang ni kalong kejing sting dengah yang unda jengaru boleh. Kalau maki kim kaman ut benam bambiang kakam bambiang kajam bambiang nosdong. Te kata ka de bai barju kapong lang tu iki kalong ba apet bang ni kejaka ka de kalong kejaka ka ba syong sup syong san. Dan menu-menu perkumar kalong iki kalong imi lang barju kapor ibam penesuk kim tu ban syok ban penesuk iki tidak iba khamhe pada kim pedip syok bos nang bat syok police department marmar hi ki ban wan kemau mene nak liang ka tourism department ke lapan sna ya ka todat nam ta ka male and female ka bakal IT syok ka snong bat sien ke long ka snong ka sepet yang snong te ber khayi ka sorka ka persang te ngaru ko mi phak dorkat bat ki akabade bakan ka project kadbana kaliang ba prang sngi khar umlong uskatri ke blok fu ulapun pau ba ki por ba munsua bun ba ki kenram bat kesnong ru kampat simti kumtai kila i ke jingjebo jong kani ke jaka ni la ya persang ban pen bai la slamba hi ke ni anak kaliang ki department per ni la i penduk te kum kalong hi bros kata ngi kham simti ran kaliang kesnong te na tadau CUI kum tu ha kini ki teu ki banai beladap kini senam beladap kini ki jingjebo ki jingkumar ti ba lai pujat te nak kaliang jengi la ya persang hi bentam kat balak te hakabe Departmental badang mentah dang kat tu kat ni por hi dang ar lai teu ngila senang ban simti no nak kaliang ka snong halor ki jingtar ki babiang bat ki department per te ni lala mentah ban kumba ki imta kala khuat kala suban mar bling ngila bo de ki breu nak snong ngila seu nak liang ka snong haka jing ye dei ba ka jing stu chungbot ba ka tersem nak tersem mereka kan sasiu ini ia ka bainong terai kani katai te kumtu pilai i mentang tu ka toilet ro kaladon te katuru ngin sedang no him ta singi la ada play ka si sajan te mentai singi play no ka toilet ro te hakabede bakini ki dukan pada nga sudon chicken ten ar ten ban ong namar kini kila long kala long ka bala slam mo ikani ka kam ka basa tang te kalong ba nakaliang jengi kalong ba kumni deki plastik PUI hi ka jinglong jong ka dukan kamda itanat te nakaliang jengi ngi la persang hi bangi hakano gedor ban penwat da ka skim mo ban le ki dukan ki ba itanat bat ki ba paka bat ki ba syong scam ki bom numdon kanu ka jing bo jingma ki tursem lani ki trai dukan hi ki ba syong ang ni te hakabede ba kataro nakaliang ka tursem kala kloi ban itrekam lang bat ngi bat kala yo ru kala don rum ta ka skim ban pentrekam ya kita te entah sport apa hingi mut ban ong ban sedang no ya kani ka jing trai ka bat kani ka dukan kan long bet underground makan long seni siapa apa jong ka level jong kani ka reling kenang ba kanum wet ya ka view te ngi supapat nak liang snong ba ki baye syong dukan hang ne ken ya terekam rengkat bat ngi ka snong kenang ba ngin daladap ya kita ru komut ngin saya pet mo ngin ai yang ngi keju mdai bongi ong ngim ai nak liang snong ngin persang hikat bala nomor beliau pembekalong mentahi kakak lot ya ka view macam kanika viewpoint tabadan hang nimta hadien kan ye omeliu la lumru ya ke Jingialang ha office trekam jong ha Mawlai nong pedang na kabenta kirang ba snong ki bahap apo ka Mawkynroh outpost banya phliu jungmut bat banyo pni thu ya kirang ba snong show in charge ka Mawkynroh outpost na kabenta ban suk trekam kirang ba snong bat ki khot snong ki blai rengkat ki kenthop yu ba snong mawro mawtawar saw mawjrong nong ko lo mo suk khnam ki khot ka kandamasar sing Mawkynroh pro madan mawkhar bat renja ha ka jidon rengkat ka usi ba khmi ka Mawlai police station in charge ka Mawkynroh outpost bat ka kong di marngar inspector in charge traffic Mawlai branch hagani kasi omeliu lakuntu kerpang ru iki pulit officer badi khmi habai dei bat ki postmortem bakin yarap ban phak lo ya ka postmortem bat bakin kuntu iki magistrate ban state ya ka kam naba ki bun ki brio kathan ki lamat ki jingeh bha habai dei bat kani ban ko ne siap kalong bat ni thu ya police officer
ba keteng jai school ban penitu kalong haki ni barok ki nongkitkam snong kawai kalong khanang bakadon ka jitilang na kaliang police officer ba snong barok ada juga por kalong juga por ban ka ala kenturu kalong yakini ki snong barok ban ni ryngkat bat kini ki officer bat ki staff jong ka police opus ma korok msing nam ta ka jingbha nam ta ka jingmiat ka badai kalong jong ka snong ka thau hi barok kawai dia kan juga puang nak kerpat khamtam nak kaliang basko nama khamtam kita ki case hak bede bagi kita ki case ke kham de ke post mortem case habde ke post mortem ngala kerpat u ka wei kedong don kumlo ke jingjia ka ban nak kaliang ju kelong ba on yarap lem hak ban phak ploy ya kelong ya ki police officer ka mata ka bar da ka jar khat ba da ju thu idu magistrate on kenlem kadang balik kadang ba ada yang berhibasem ki yok kalong ban rakham kloy kalong itu baklat hak beri ban exam yang post mortem di mana ka juga por kalong jonga ngala kenturu kalong kini snong khamtam ka mau kan yang kalong ka mau kuro omsing bak nyerap lem kalong hak beri ber kene ka Mawlai bypass ada umjaran si pok moyong bakine pelem medlem kadang boleh terdekat beri marki officer kadang bakini kini no ke jingja kini mjia la kadai menha kini ngila mat asden kim ko asyuk kalong bakin jakum tu don kinu nu kina ki jing sneo ki batu jaka bakan yarap lem nak liang jong snong thau kadang boleh nam ta ka jingbit jingbiang ka bade ka dong jong ka nongshong snong nak liang jong la trauma kalong yo police officer jong ka mokro msing da ka don kenu ka jing dunah ka bade nam ta ka jing kam ka bade hang te office nyarap ina ni jong war ka juga por ha ka bade ka kali ka ba don kamro war bar hingga second mangan ka dang SP makin buat kali hang te bat hak juga por kalong hak bade bagi staff ru hak kren yang ini staff haban kren kena ban bon staff pat kum juru nak liang jong Sawkmie mentang sini dan jong traffic dan dekat bangala kerpat kalong mata kalong yakini staff ya ada traffic bagian page baka traffic Mawlai baru yang Mawlai kan long flow kan mudan kan nu ka congestion hagi bentaja Mawlai dia ke benda ka besahi kalong kadon kami cerita Pak nak liang jeng police officer traffic kita pentip yang bah kumur lo matang gimla pada ke service kebiang nama ke dunga staff di keniru ngan second yang jong SP jong RiKhasi pan pelem bagi staff bagi bade jong traffic kebiang kadang bah kan untuk problem hak bade bat ka traffic congestion dan ibu khot banyak be nanti